Ko Hynmen ko Para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Ngi la rung ha kawei ka aïom kaba thymmai, kawei ka aïom kaba khuid, ka aïom Advent. Bad ngi baroh ngi tip ka jingmut jong ka ktien Advent. Advent kaba mut ka jingwan. Ka jingwan jong u Messiah, ka jingwan jong u Jisu. Bad ha kane ka por aïom Advent, ka Balang ka hikai ïa ngi iwei pa iwei, ka Balang ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban pynkhreh bha ïa lade, ban pynkhreh bha ïa ka dohnud jong ngi na ka bynta ka jingwan jong u Messiah, na ka bynta ka jingwan jong u Jisu. Bad baroh lai tylli ki jingpule mynta ka sngi hikai ïa ngi iwei pa iwei lane kren shaphang ka jingpynkhreh. Kumno ngi iwei pa iwei ngi donkam ban pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingwan jong u Jisu. Bad kumjuh ruh ko hynmen ko para, haba ngi puson shaphang ka aïom Advent, kane ka aïom Advent, ngi baroh ngi dei ban kynmaw shaphang katno U Blei u ïeit ïa ka pyrthei, katno U Blei u ïeit ïa ngi iwei pa iwei. U Blei u kwah ba ngi baroh ngi lait im. U Blei u kwah ba ngi baroh ngi pdiang kato ka jingpynim. Dei na kata ka daw U Blei u la phah ïa u Khun ba marwei jong u ha kane ka pyrthei ban pynim ïa ngi iwei pa iwei. Bad ban pynim, ban pdiang kato ka jingpynim ba u Jisu, ba U Blei u ai ïa ngi iwei pa iwei, ngi donkam ban pynkhreh. Kumno ngi pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingwan jong u Messiah? Kumno ngi pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingwan jong u Jisu hapoh jong ngi iwei pa iwei? Lyngba ka jingpule ba ar mynta ka sngi, shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ngi la ïohsngew u Paulus bakhuid, u Paulus apostol u hikai ïa ngi iwei pa iwei. To ngin ïa bret noh ïa ki kam ka jingdum, u ong ïa ngi iwei pa iwei. Bret noh ïa ki kam jong ka jingdum. Bad kumjuh ruh u ong to bad bret noh ïa ka jingïahylla, ka jingbuaid thanglang, ïa ki kam isih, ka jingleh awria, ka jingïakajia, bad ka jingpynkhuid, bad to phong da u Khrist. Te u Paulus bakhuid u dang hikai ïa ngi, u dang ong ïa ngi iwei pa iwei ban pdiang ïa u Khrist, ban pdiang ïa u Messiah, ban pdiang ïa u Jisu hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Ngi baroh ngi donkam ban bret noh ïa ki kam jong ka jingdum. Ngi donkam ban ïehnoh ïa baroh ki pop, bad ngi donkam ban pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingwan jong u Jisu. Ka mut u Paulus apostol u dang khot, u khot, u wer ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por aïom Advent ban kylla kaba mut bad ban wan phai sha U Blei. Ko hynmen ko para ba ïeit, u Jisu un sa rung hapoh jong ngi iwei pa iwei, u Khrist un sa wan hapoh jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi baroh. Tang lada ngi kylla kaba mut, tang lada ngi ïehnoh ka baroh ki kam jong ka jingdum, tang lada ngi ïehnoh ïa kato ka jingim barim jong ngi, bad tang lada ngi sdang ban im kaba ka jingim kaba thymmai, kaba ka jingim kaba khuid, u Jisu un sa wan, u Jisu un sa rung hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Lym kumta, u Jisu un ym wan, u Jisu un ym rung hapoh jong ngi, bad U Blei un ym lah ban pynim ïa ngi iwei pa iwei lada ngin ym pynkhreh bha ïa lade. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Te katba ngi sdang kane ka aïom Advent, ngi donkam ban pynkhreh ïa lade. To ngin kylli ïa lade. Hato ngi long ki briew kiba kloi ban kylla kaba mut? Bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi bteng bad ngim kwah ban kylla kaba mut, ngim kwah ban ïehnoh kato ka jingim barim jong ngi, ngim kwah ban ïehnoh ïa baroh ki pop jong ngi, ngi kwah ban ïaid ha ka pop. Dei na kata ka daw bun sien ngin ym pdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi iwei pa iwei. Kumjuh ruh katba ngi sdang kane mynta ka sngi, naduh mynta ka sngi kane ka aïom Advent, ngi dei ban tip kane ka aïom Advent, ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei, lane hikai ïa ngi iwei pa iwei ban ïaid shakhmat da ka jingkyrmen. Kane ka aïom Advent ka dei ka aïom jong ka jingkyrmen, ka aïom jong ka jingsuk, ka aïom jong ka jingïeit, bad ka aïom jong ka jingkmen. Te ha kane ka por aïom Advent ngi baroh ngi dei ban im da ka jingkyrmen. Ngi dei ban kyrmen ba U Blei un ïarap ïa ngi, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Ngi dei ban ïehnoh baroh ki jingsngewsih jong ngi, ngi dei ban ïehnoh ïa baroh ki jingkhuslai jong ngi, baroh ki jingtieng jong ngi. Bad da ka jingkyrmen kaba khraw ngi dei ban ap na ka bynta ka jingwan jong U Trai, na ka bynta ka jingwan jong U Jisu. Te ha kane ka por aïom Advent ka Balang khot ka wer ïa ngi lane hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngim dei ban im da ka jingsngewsih kaba khraw lane ha ka jingtieng. Lehse ha ka jingim jong ngi ngi don bun jait ki jingsngewsih, ka jingkhuslai bad ka jingtieng. Hynrei ha kane ka por aïom Advent ka Balang hikai ïa ngi iwei pa iwei, ngi baroh ngi dei ban bret noh, ïehnoh kato ka jingsngewsih, ka jingkhuslai bad ka jingtieng baroh, bad bad ïaid shakhmat da ka jingkyrmen, ïaid shakhmat da ka jingkmen. Ba duwai barabor ba U Blei un sa wanrah ka jingsuk bad ka jingkmen ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Bad kumjuh ruh ha kane ka por aïom Advent, ka Balang hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi donkam ban leh ïa ki kam isynei, ngi dei ban duwai barabor, bad kumjuh ruh ngi dei ban shah jingit, bad ngi donkam, ngi dei ban ap na ka bynta ka jingwan jong U Jisu hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Ko men ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, katba ngi sdang mynta ka sngi ka aïom Advent, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngin ïehnoh ïa baroh ki kam jong ka jingdum. Bad ngi baroh ngin sdang ban kylla kaba mut, bad ngi baroh ngin sdang ban im kaba ka jingim kaba thymmai, kaba ka jingim kaba khuid, khnang ba U Jisu un wan shisha hapoh ka dohnud jong ngi. Bunsien ba ngi sdang kane ka aïom Advent, ngi sdang ban pynkhreh na ka bynta ka jingwan jong U Jisu. Hynrei katba nang ïaid ka sngi ngi klet ban ïehnoh ïa baroh ki pop, bad ngi sdang biang ban im ha ka pop. Dei kata ka daw ngin ym pdiang jingkyrkhu. Bunsien ngi pynkhreh ruh tang ha ka por Christmas. Bunsien ngi pynkhreh lade tang ka por Christmas, ngi leit ban pla pop, 24 tarik ngi, lane 23 tarik ngi leit pla pop ba na ka bynta ka Christmas. Em, ka Balang hikai ïa ngi iwei pa iwei baroh kane ka taïew, baroh saw tylli ki taïew. Ngi donkam ban im kaba ka jingim kaba khuid, kaba ka jingim kaba thymmai. Ngi donkam ban pla pop, ngi donkam ban im kaba ka jingim kaba khuid haduh katta katta. Lym kumta U Jisu un ym rung hapoh jong ngi, lym kumta ngin ym pdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Trai halor jong ngi iwei pa iwei. Te ha kane ka sngi, katba ngi sdang ka aïom Advent, ngim dei ban bud teng ïa ka jingpla pop jong ngi ha ka 24 tarik, naduh mynta ka sngi, to ngin pynkhreh ïa ka dohnud jong ngi, ka jingim jong ngi na ka bynta U Jisu, ai ba U Jisu un rung hapoh jong ngi iwei pa iwei, khnang ba ngi baroh ngin pdiang ka jingkyrkhu. Bad kumjuh ruh katba ngi sdang kane ka aïom Advent, to ngin kular ïa U Jisu ba ngin wan ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid. Ki khynnah baroh ki la dap ïa ki exam bad ngi don shuti mynta. Ha kane ka 25 sngi, naduh lashai ka sngi, ngi dei ban wan ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid da ka jingkmen, da ka jingïeit kaba khraw, da ka jingkyrmen kaba khraw. Ngi donkam ban ha khmat U Trai, bad ngi donkam ban aiti ïa baroh ka jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu, baroh ka jingduwai jong ngi, baroh ka jingdonkam jong ngi ha khmat U Trai, bad U Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei, lada ngi shim bynta ïa ka Mass bakhuid ha kane ka 25 sngi. Bad ha ka por Christmas, U Khunlung Jisu un sa rung, un sa wan hapoh jong ngi, hapoh ka ïing ka sem jong ngi, bad ngi baroh ngin pdiang ïa ka jingkyrkhu jong u halor jong ngi iwei pa iwei. Ko men ko para ba ïeit, katba ngi sdang mynta ka sngi kane ka aïom Advent, to ngin kyrpad, to ngin pan jingïarap na U Jisu ba ngi baroh ngin sdang ban im kaba ka jingim kaba thymmai naduh mynta ka sngi, khnang ba ha ka sngi Christmas U Jisu un sa wan, un sa rung hapoh jong ngi iwei pa iwei. Bad kumjuh ruh to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngin lah, ngi baroh ngin lah ban ïehnoh ïa baroh ka jingsngewsih, ka jingkhuslai bad ka jingtieng, bad ngi baroh ngin sdang ban im da ka jingkyrmen bad da ka jingïeit kaba khraw. To ngin duwai na ka bynta kane baroh katba ngi dang shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom, amen.